Ka surok saw lane ne ka surok four lane ba la ju tip ka la long kawei na ki surok ba la pynsuk sha ki paidbah ki pyndonkam man la ka sngi. Ba ngi lah ban ong ba ka la pyllait na ki jingsahkut kali naduh ki wan jngohkai pyrthei haduh ki kali kit mar kiba dei ban pynpoi ki mar kum na Assam ïa lyngba ka Ri Bhoi District ka jylla Meghalaya ban poi shaduh Silchar bad kiwei ki jylla marjan. Hynrei ka la wanrah jingïarap sha ki paidbah hadien ba la sakhi ba don ki bynta katei ka surok kiba ym pat tei pyndep lut. Katei ka surok la shimti da ka National Highway Authority of India ne ka NHAI ban tei pyndep ïa ka pynban ki bynta bym pat tei pyndep ki la paw pyrthei hadien ka jingmih ki samla ha ka 23 tarik u Jylliew 2025 kiba ïohi ba ki don ki jingkieng rim kiba tei da ka sorkar jylla ki dang neh bad ym pat bujli thymmai ïa ki. Kaba buh jingma ba ha kano kano ka por kin kdiah bad wanrah ki jingjia ba sngewsih. Katkum uwei na ki samla nongshong shnong ka thaiñ Umsning ha Ri Bhoi District, u Bah Banpynshai Umbah ryngkat bad ki paralok ki la mih shakhmat ban pynsngew ba katto katne tylli ki jingkieng rim ki dei kiba ka NHAI kam shym la shna bujli thymmai. Kynthup ïa ka jingkieng ha Umsaw Nongkharai, Kwinain, Umnget, Umran Ñiangwyrnai bad Umtrew. Kumta kitei ki samla ha kine ki khyndiat sngi kin sa leit buh jingujor sha ki bor bahalor jong ka NHAI ha Shillong ban dawa ruh ba ka dei ban tei thymmai bad weng noh ïa kitei kiba rim bad ba la sator shuwa ba kan jia ki jingjia ba sngewsih sha ki nongleit nongwan. Nalor kitei ki jingkieng dang don ruh sa kiwei ki jingkieng surok kali kiba ka NHAI kam shym la bujli thymmai kum ha Sumer bad kiwei ki bynta ha Ri Bhoi District, hynrei ba dang neh kumjuh haduh kine ki sngi. Kum ki nongshong shnong jong ka dong bad ka thaiñ Ri Bhoi hi baroh kawei, mynta ka sngi ngi la ïoh ban wan jurip na ki jong ki khmat ïa kine ki san tylli ki jingkieng. Kawei ka dei ka jingkieng kaba hap hapoh Umsaw Nongkharai, kaba ar ka dei ka Umnget Karbalu, kaba lai ka dei Kwinain, kaba saw ka dei ka Umran Ñiangbyrnai bad kaba san ka dei ka Umtrew. Ka daw hi kaba pynlong ïa ngi ba ngin wan ha kane ka sngi ban jurip ïa kine ki san tylli ki jingkieng kiba ngi kum ki nongïaid nongwan, nongleit nongwan man la ka sngi ngi ju ïohi ba ki ju don ki ju buh hapoh jong kitu ki jingkieng ki safety barrier, kaba mut ki don kiei kiei ki daw kiba buh jingma ïa ngi ki paidbah nongleit nongwan. Namar ba ngi la ju ïohi bad ki tip, ki paidbah ruh ki tip ba kitei ki jingkieng ki dei ki jingkieng kiba la rim, kiba la shu pynthymmai lane repair ïa ki. Hynrei ngi buh ruh ka jingkylli ïa ka government kumjuh ruh ïa ka NHAI ba ha ka por ba wan ïa kane ka four lane, hato ka don sanction ne em ïa kine ki jingkieng kiba rim ba ngin ïoh noh ïa ki jingkieng kiba thymmai. Namar kane kan ap jingma ïa ngi ki paidbah ki nongleit nongwan, ym tang ki nongleit nongwan kiba napoh ka jylla Meghalaya jong ngi, hynrei ki nongleit nongwan kiba na kylleng jong ka ri bad ka pyrthei kum ki tourist kiba wan kai shapoh Meghalaya jong ngi, ka ap jingma ruh ïa ki. Lada don kaei kaei ka jingjia, mano ban bah khlieh ïa ka? Te dei na kata ka daw ba ngi la ïoh ban wan jurip mynta ka sngi. Ha ka jingwan jurip jong ngi mynta ka sngi ngi la ïohi ka jingorpait jong ka surok, jong ka jingkieng, bad ha ka por ba ka wan ka trok, wat lada dei ka trok kaba thylli ruh, ngi ïohi ïa ka jingkyndang, ka jingkynñiuh jong kane ka jingkieng kiba rim. Bad ngi kyrpad ïa ka NHAI, lada kam don kata ka sanction kaba thymmai ba ngin ïoh ïa ka jingkieng ruh, hynrei ngi kyrpad ruh ïa ka government ba lada long kaba lah ba kin wanrah noh ïa ka sanction kaba thymmai, namar ba kane kan buh jingma ym tang ïa nga, hynrei ki nongleit nongwan hi baroh kawei. Namar phi tip hi ba kane ka jingkieng kaba rim ngim tip ka la don da ki katno phew snem, bad wat ïa nga ne ïano ngam tip ïoh la katno snem kane ïoh kam, ngam pat kha kane ka jingkieng ka la don. Te phi la ju tip hi ba ka surok cement hi ka don la ka jong ka valid, ba ki ka don la ka jong ka bor ba ïoh lehse kine ki jingkieng ki la kut, ka validity jong ki ka la kut. Te lada kin wan ki trok kiba khia kiba kit kylleng ka ri kane ka jylla jong ngi, wat kiba ïaid shapoh Silchar ruh ki ïaid lyngba jong kane ka surok four lane jong ngi kaban hapoh Ri Bhoi, kiba kit da ki hajar da ki spah ton lyngba jong kane ka surok. Te dei nta ka daw ngi wan hangne mynta sngi na mynta ban peit ban khmih ïa ka jingbha, ïa ka jingshong shngaiñ jong u paidbah jong ka ri Khasi hi baroh kawei. Kane ka jingwan jong ngi mynta ka sngi kam kut tang katne, ha kine ki sngi ban wan ngin sa ïoh ruh ban leit mih shapoh NHAI ka office kaba don hapoh Shillong, ngin leit buh ka jingthoh ïa ka bad kumjuh ruh ïa kiwei kiba dei khmih ba dei peit ïa kane ka surok PWD kaba ngi ïaid, ngi ju ïaid man la ka sngi. Te bad sa kawei ngi wan hangne ruh kum ki riew paidbah kiba ngi ju ïaid ngi ju ïeng lyngba jong kane ka surok, namar ba ngi syier ngi tieng lada ka don lehse kan don jingjia ei ei kaba sngewsih. Ïoh lehse kan dei ha ka family jong nga ne ha ka family jong no jong no kan don ka jingma ïa kane ka lynti lane ïa kane ka jingkieng kaba ngi ïaid lyngba jong ka man la ka sngi. Bad ngi buh jingkyrpad ruh ïa ka government ba lada don long kaba lah da kumno kumno ba kan leh kham kloi noh ïa kane ka jingkieng ba ngin ïoh noh ïa kata ka jingkieng ba thymmai, namar ngi la ïohi ba ka jingkieng kaba thymmai kam don kata ka jingorpait lane kano kano ka jingshong syier, hynrei tang ïa kine ki jingkieng kiba rim beit kaba ngi ïohi ba ka don ka jingpait jingorpait jong ka bad ka jingkhih ka jingkhñiuh jong ka, lehse ïoh kan don kano kano ka jingjia ka jingsngewsih lada kan pynslem, ïoh lehse mynta hi kan wan ka jingjia kata kan buh jingma pat ïa ngi ki paidbah.